Ubah Persetujuan Tensong Gisoto Menteri Bak Sarkar Jena Pat Ubade Menteri Katran PWD Mentah Kasmi Balik Pat Pli Pat Bano Yak Jingkin Pat Surok Batamai Nak Mentah Banyak Ikan Lembah Kawak Omyam di Boling District. Gisoto ya ka jingdon kam la niki important jong kani ka jingking hoy kat kini ki por ki sigi blade ki bus ki nak super ki truck ki heavy loaded vehicles mo ki klem yo so reban ki klem yo so ban let daw ni usurok ka por ka lakta ka jinglot jingsep yo malikro ya gitu ki kali la niki kali ki motor kali hai lani ki boss kala kham lut so namar ha jaka ban le nane ban poch Shillong ni hap pendon kam yuni surok bypass ter kumne ban le nam morung keneng ban poch Shillong ban kit kita kitiar kita rani ki boss pat ki bon ba ki yeng hangte hapo dam sa hangte namar bele ka daw kolong ba kimlong sore ban yat ngane ka jingking namar kadon kajing thot igani kajing king lene kala akut ya ka snem lene ka warranty ka jong ka kumala ai ka company na do ki por manchwar ne mandai tengah kini ka por nga so ban ai kublei i deputy chief minister jongi ka jing yo i jingai ka jong i bat ka government ka jong i kila penmi ya gani ka jing king kanang ban sok kini ki bus lene ki kali hai ki heavy loaded vehicle ban yat na uni usurok nane sangmat nga taray ki basro ki kalakam sok baniyat ki kaliya rasulat bat kamtam kate ka ISBT ka jongi kanamlong sore ka bakenja kanlong no ka bahuy nado nane sakmat dalalat yo ni ujingking yo ni surok namakat kini ki por ka bladeb ni i ka ISBT ka jongi ro hoy ngi sotho ka jakayeng jong ki bus ki bawan ki per ki state ki jela tamba kalong kenja no namar ba umlong re baniyat tementa ngi scam ni sakmat kan long functional ba but ngas kan long functional ba but sa kawero ngayos nyo ka government kamudra no ya kan ka DTO office ro sini sa po building jong ka SBT try kumta ki mudra no ya ka DTO office siya kan hapo ka SBT building tengah so banay kublay sar Preston Tensong ibla yu ijngai bat ke department ke jong i bala ayu ni ujingking dan ne sakmar ka long ka yat ka yeng ka basok bat hero ngaso banai kublei saro ya bat bat ka department ke jong i hapo ka kospen zero la bonba ki jingerap ngingala yo na PWD department haliang kisurok kelenti kesengking hoy kibasa kitrash nong kitip ha tanah pedang jong pi bon pim tip da pila ayat pila awan sa po kumro constituency pinilong ba nakajing yarap jong deputy chief minister jong i badai minister jong ka PWD ila yarap bon ba yain naman taga surok kalinti sengkeng ki internet road hapo kisnong kitama so panay kublero isa Preston Tensong ba ila yarap yang i bat nginang kermen scam so bahaot hagajing imbru nang yo ngimhun ginang kwa so nang yo nang kwa tingi kerman scam ka propsal ngilabo ta hagajing pejeng isar hagajing peniai ka jong i ngatray in sa pen yo beng skatukat ni kilometer ka sanction na banta ka constituency ka jong i waliro ngam kren tang na banta ka constituency ka jong i nanong bay habarok away kani ka jala ka jong ingila ihi ka jing trekam jong ka PWD department ka jing yalam lunti jong isa Preston Tensong ba kala ya trebha bat la bonba ki kambha ani ki kam development haliang ka lunti ka sengken bingila yo i ya kata ngimla ban len ki khamat la jong baroro pi ki surok ki bangim poy perkhat nano sono ngano ka jaka ngano ka snong ki mi ki surok lapojat ki surok kadai nagajing tres itom jong ke department jong sir hagajing ilam lenti jong isa Preston Tensong ya une ujingking
kan long ka jingker khu kham tam ya ki tu ki stakeholders ki ba hak ban ya na kane ka jaka man kasngi ki ba kit ya ki jingkit ki essential commodities but ki we ki bangi juong ki commercial vehicles nadu la syai kasngi na kaliang jong EDC Shillong ila issue ya katukan notification hakaba labatay benia ki ki jat kali ki bala banya na kani kajaka ngakermen scam ba ki stakeholders kin burom ya kani ka notification kenang ban like kanu kajing jia kabas ngosi kabaga kerparu ya baro ki stakeholders sngaw ba ban burok ya kajing penbej na kaliang ki traffic police jongi na baro arliang ribhoy bat kumju na East Khasi Hills kin penbit kin penbiang ya kalenti kayat kayeng kenang bakan long kabasuk kabasingan batru ngin na bekenu ya ki jingjia ki bas ngausi ngasyukwa ru ban pentip ang ni banakaliang joka government hakabedei bat karu sektor kombalaong i MLA badon burom jongi hang ni ka investment ngilaay kabapun hadu kata-kata tang hapo ka light hui trik jong kani ka financial year kabla debt kabingi ong ka financial year arhajar arpusan arpun riu ngilala ban ay sanction na kabenta kisrok hakeleng saudong jong ka jela ka jongi om duna ya ka arhajar sauspa klur tengka kabamenta ngin sasdang no syen ban implement ban pentreka arhajar klur tengka kadai naka state plan naka state fund arhajar nrius aspa anriu puai klur naka CRF batru kumbasispa lai klur tam kadai naka RIDF ngaklem batay ya ki wei pat ki project ki bangi ong ki EAP project ki bangi yo sanction na ki wei pat ki external aided program ki jongi nga ki yathu yapi yakani tang ya ka project ka bangi ay sanction na ka state plan ka jongi leng bajong ka jela Meghalaya tinga kermen scam bakani ka arhajar sauspa klur kabangin pentray kam menta ka financial year arpun riu arpun yo nginyo ya ka jingkela jong ka jela Meghalaya jongi barok kawe ha keleng saudong kisnong kita bat kijing don kam ki babun sertap ki banging yo tinga ngait scam badakani ka sanction bat ki sanction ki bengidang ai ter kalong ka jing mentoy ya ka jela Meghalaya jongi barok kawe ti hakabedei bat kanika permanent solution ya kasurok na umyam hadu aslong u commissioner secretary jongi umustan Sanjay Goel ulade batay bangil nakaliang joka state PWD roads ngila IT haka NHIDCL ba kin pentrey ya kanika project nang ni na po umyam kabak tentup nado nang tay na junction nang katay ka flyover hado ang tay Shillong ngila don ka meeting arsin laisin hakabangi penbit kumno ban penbit ban penbiang ya kanika approach sa Shillong ke jongi te kadon ka bangilay penbit kaway kalong ka 4 lane kaway ka 2 lane bat bakan long ru ka greenfield den ringin patla banpoy siya ka decision ka ba final na marngindang ya siyong meeting biang hakas ni katayaw ka banwan na kasinungkong bat ka office jong ka NHIDCL hangtay Delhi tinga kermen scam baladang ila banpoy siya ka conclusion nga kermen scam bangin la ban penpoy ya kanika approach nang ne na po umyam sa Shillong
daka full lane. Lada jia omla daka full lane ru at least daka standard double lane kababit kababiang kenang baka approach kan long kaba mentoy ya kinong song snong joka jela jongi bat kam tam ban boy sya kan nong ba jong ke jela mikla jongi dengan garment scam bakini ki aka ki bangin penbai kan long ke mentoy ya ka state ke jongi barok away bat ka banga kerpat kalong ki bor snong ki bor house ngau bha bania tre rengkat lang bat ngi ka sorkar kenang ba ngin la ban pen urlong ya kijing angno jongi barok. The executive engineer of Umsning Division, while passing from that junction towards this bridge, I could see that we need further improvement of that junction. So I would request the executive engineer to take necessary action immediately and make sure that this improvement is done, maybe if possible before the end of this month. With these few words, once again, I thank you all. But nga kerben scam bakane ka jingpli ke jongi ya kane ka approach, but ya kane ka jingking. To say a few words on today's monumental inauguration. Sir, may I please... If we consider the traffic coming from the northern part of the state, they have to enter via of Riboy and East Khasi Hills through Ada pikir ni program ro na yele sukle sign during this widening of the road and construction of the road and their support to this project, and I'm sure this is going to bring it out. And I once again thank our Deputy Only that. And you remember that proposed alignment of NHS? I think somewhere at the side.